Kamegalaya Police Public School kalapan kare bhai ke jingwan yakendu ki khana school ki noi kai hadien baka sorkar jala klasha ki khana school class 9 but 10 banlet yakendu yaki harkum ke jethu jingkong ai wajri principal ke MPPS ilong bayamanta ka school karang pun kaman pun khoi be pin biang lo yek jingdan kam ki khana school khanang balada ki wan kanum dan ke jingma yaki beros kata hingila dep man pen kre na kamita ka jing play jong school ka management hi kala ai kala ini bat kala penbiang ki popun ki jing dan kam ngila bu kumba fi I haba fi rung ki ki jaka thet ki tin te na bar khanang ba ki ba la shwa bikin rung school kin de ban thet chwe ki ti ki jong ki ngi bu ka sabon to te ki ya ling ba ni ka thermal screening nei ka ba ki ha man ya thowi ka jing shit ka jong ki ngi la hi ka ya ki bikin ya sedang thono na ki ti menta hadin mingi yo itu jing kuli ba ka long ka ba men sa ban thon ki clear di classroom hi baro ki wai tingila de pengko hi baro shikata ngila penbiang ngila arrange ngila penbet kat kum kata ka baka book kendon ke sorkari ngi bat kata ka kot ka hakaliang joko kot ka khia ndre phut ka jingjengai ndre menta bade ngi in mar bakani ka community transmission kelas sedang banwan ka jaka ka jong ngi sngoba wat ar phomut ru kam long shu bengin pensyong ka jo ka kamera te thrangin bha hi bengin ye bu shi phauti shi phomut I ki khina ban syong te nang nie syakma kan kata yo hi bamintangi sedang biang man sedang ka sanitization process ka bangila adep pro shikata shi percent sodium hypochlorite ka banginyat iki mi iki syuki iki kamera iki jengkhang iki ke baro han te ki kamera jki no hikai nila haban pen kriang iki kimla shu bakinya shom ka jo ka kamera maki ki babun te ki de ki kamera hi ki bangi persang man pen biang menta ba ade mi khna ke dep thet ki negative rom kamwan ki haban yo hangni haka sodium hypochlorite solution bakin ki khnyang kat ki baki wanra man rum shapo bede hangni habarum bede jung ko jung shen ye kisa kini ki ba ya don hangni bede kia thau jung shet yaki khna but igino ki bere ki bawan ha school hi ilai thuru bamenta ki dang haban shimshwa ke jingo jingbet na ki kimi ki pa halor ke jingsha ki khon manage school manakaliang ka school hadu menta ka dang penbiang lo di ki jingdan kam na ka benta bante la kam ke jingpo ru khnyang jingpang covid-19 bening kong menta ka long pengin ye tre lang shop kimi pa ban wa di ka jingbet ka jongki ba hadien jong kata ka live photorik padela da naru shitarik ki sha ti ki kat nungut ki kimi ki kpa ki ban sha ya ki be khun ki jong ki bikin wan che school mengin la ban pendap ikini practical se kham tam ki bangi ngimpat yo bangin sedang leng ba kan ki por ne mangi la ya la ban long ki ki online classes ni remote teaching ki bangi ngi le leng ba ki online class tingila la hi kata ban ong bangila kham dep ken shibun na kita ki aka bangi de ban le pat ko ka bala ya rap shibun ka long maka council kala pendunai ka syllabus arsian ku benai Julai ka sian bening kong bat menta u benai September kala penduna biang ti kala ai jingi rap yang shibun ini principal ila pentebru bayamenta ka school ka la pendap bon ki course leng ba ki online class khamtam na ka benta ki khana class 9 but 10 but halor ka jingoni kandu ki khana school ki nai kai gere ka school ka la ban sedang nadu ka shitarik u benai risawi ai la da shispa ngot ki khana ngi don ngi haban bu ki jaka rung ba ki jaka mi ki ba pher khana ba ki no me rung ha ka jo ko por mi ka jo ko por ya be pen be ita ki routine ki jongi ha ka rukom ba ki no mia yo ban ya mi ka jo ko por bam tifen ka jong ki ba kan ya pher na kawai khanang ba ki no mia kandu ki babun bat bengin la ban kiar na kita ki ba pa ngi bit pas kum ka school ngila shina ki jakawa raincoat baro ko ka school na mar balai ka long ba kong san ha baki wan na yin kin ha ban phong ki raincoat ban ya dai kata ka jing ya bit ha baki po ya school kin yo ban lot itu ki raincoat ki jongki kin sala ban ne thet ki jongki ban la ban ni rum pat shira ki class ni sham ka long ba kong san ba ba yin shinai kini ki jingwa raincoat ke dei ba kong san ening kong kalong baka an ka koi ka khia ka bu yingi ha bangi let ma wan man lagas ngi de bingin sum nei ki khna ha ba ki uniform kin dan uniform ba kin la ba kin kliang man lagas ngi bi la ban sai ti doctor ba ai training yingi ai ka ta jing batai yingi ong ba ka u khnyang u yap ha ka jing khlut ti pro bingila bingin ong ki khna ka long ki uniform ki berben bikin istri man lakas ngi hedien biki poi he yeng khna bakin minimize to virus
dia ni lihat kat balak man pen phong ki kirin kot khanang ba ya dai to khanang jingpang uban ya kendu halenti habaki lek kiwan habaki yat habaki syong ki kalipat ba tinang takada pen kini ki jingba rin kot ki ilok ke bokong san baik na ka benta ki khana ya dai to khanang jingpang